Haka jingjia plu yang kabalaja mentaka sengi haka sinong nong sangu hari boy kawai kedukan kala kem ding kensan bat baro ki jingdon jing em ki badon hapo katai kedukan kila ingkong bat kala depay. Katai ka jingjia kala jia mentaka jan miet haka por sau baji ai jan miet haka ba katai kedukan jong ba mudur nong se bat ka kong liona mau pnyang bat na ka jinget hu jong kitai ki trai dukan ka jing plu kalawan ra ka jing du nong ka bakrau ya ki trai jong katai kedukan. Habayat hu ka jingkem ding ka day namar ka jing bakla jong ki trai dukan kilakum tep da ka petrol ha ka jaka jong ka diesel hapo ka stup ban shet jing shet. Laong bakitay ki trai dukan kilap ha thiet da ka diesel henrei haba utay unong thiet ulawan ra da ka petrol bat haba kitay ki trai dukan kila tep hapo katay ka stup bat ki bala persang ban penme henrei ha ka bakum katay hi kapor katay ka dukan kala kemding kensan halor katay ka jingjia la don uwe uriw rang ba ubala mensaw malumala bat kata kaday namar ba ulat mu banlet penlip ya katay ka ding kabala plu kensan hapo katay ka dukan. Woi bacan ba. Laklor Ada pun fire brigade ba kan ni de laklor ki la cingai ba. Poilor kita. Langat cuma kai. Hakading depe. Jadi tang bokom ini jangan sira. Nang ne marsen sedang gum la bar mo la arse. Harus non ka purse. Hah? Ke petrol leng tapi harga gas. Harga stok. Oh. Lale iya. Hah? Lalai pak penlip.